mynta ka sngi na liang jong ka Jaintia Students' Union, JSU, ha kylleng ka Ri Lum Jaintia, naphang ngi la pyndonkam ïa kine ki bar jylla ki mynder ha kaba ïadei bad kane ka jingshong shngaiñ ka jong ki ba la kdup ïa ki, ba la pynheh, ba la ai jaka ïa ki. Nga lah ban ong da kita ki nongïalam shnong ha kita ki thaiñ kum hapoh Amlarem, Khliehriat, Ladrymbai, Jowai bad Mihmyntdu. Kine ki saw san tylli ki jaka kaba ka JSU ka la peit bha haduh ki por mynshuwa haduh mynta ba kine ki jaka kiba pynshong pynsah ïa kine ki bar jylla ban kamai spah bad ban kjit ïa ka spah jong ka ri ba jaitbynriew jong ngi. Ngi la phah ïa baroh ki unit, ki circle jong ngi ban leit sha ki jaka ban khana naphang ïa kine ki mynder kiba shong ba sah bad kiba khaïi pateng ha kine ki jaka ïew kiba don hangtei hapoh Amlarem, Khliehriat, Ladrymbai bad hapoh Jowai, Mihmyntdu. Ka jingleh jong ka seng mynta ka sngi ka dei ka dak kaba pyni ba ki mynder ki la sdang ban bat lut ïa ka kamai kajih ïa kata ka khaïi pateng hapoh ka Ri Lum Jaintia. Sngewsih ban ong ïa phi ba ki nongïalam shnong, ngam ong baroh, hynrei katto katne ngut ki dei ma ki kiba issue ïa ka labour certificate na ka NOC shnong ka jong ki. Kaba pynsngewsih ïa kata ka District Council na ka por sha ka por haba ki labour, haba ki kynhun sing bhalang ki leit check labour license, trading license ki bar jylla, ki ong ba ka long be-aiñ. Hato ka mut ba ki rangbah shnong, ki stri shnong ki don ka bor ban ai ka NOC? Ka mut aïu ka jingleh arsap jong District Council haba ki leit ïa ka inspection sha kine ki dukan jong ki bar jylla? Imat ka don ei ei sha lyndet hapdeng kane katto katne ki shnong bad ka District Council haba ki la kdup, ba ki la pynheh ban ai spah, ban kjit ïa ka spah ka jong ngi na ïa kine ki bar jylla. Ka pyni ba ka district, ka JHADC kam shym la leh ïa ka kam jong ka kumba ka dei ban leh. Bad ka dei ka seng bhalang ngin ym sap jar. Lada phi ong ka long be-aiñ, ngi sngew ba lada phi ong ka long be-aiñ ïa ngi, khot shuwa ïa kito ki rangbah shnong, secretary shnong, lada ka bor ki ïoh ban ai ka NOC. Ka jingithuh ba kita ki thaiñ Khliehriat ka seng dei hiar ka shapoh ki coke factories. Sngewsih ba toh ita duh dkhar ba kren duh ba em pat ka sla ba wan ki hei. Te liang ka seng i chipor ong dam sa ne ba ko mo nung ïoh ki wan kren ini khlem da biang ki kot ki sla. Te nga ka jak kani toh ki jingleh ong i kwah wi ka message ko clear ka sorkar hi baroh kawi. Kani toh pynïoh wan liang ka Jaintia Student Union. Pynïoh ïa jingsngewsih kum ïoh ILP, kani toh kum ïoh jingsdang ïa wi ki na bynta ka ILP. Te kyntu ïa wi ki seng bhalang em hapoh ka ri Meghalaya baroh kawi. Nga sngew toh kani ka high time ïa wan chirup ïa bynta kawi na kani ka issue ïa dai. Te ka message nga kwah wanrah na jingtoh next. To ngin trei lang kawei ban ngin ïaid shakhmat da ba ngin ktah beit ïa kane ka issue ILP da kaba ngin hap leit ha kine ki spot, ha kine ki jaka kiba bun bha kiba ki mynder. Nga sngew ban ong sa kawei ba na ka liang ka JSU nga kwah ban ong sha baroh ki paralok seng bhalang. Ka la dei ka por ngin ïatylli, ka la dei ka por ngin shong lang ha juh ka miet ban don tang kawei ka jingïakhih da ba ngin lum ngin lang ïa ki khlieh nongsynshar shnong, ki khlieh, ki syiem jong ki hima jong ki raid bad kumjuh ruh ki sordar bad ki seng samla shnong. Ba la dei ka por ban pyni da ka dak ka jingïatylli kawei ka jingïakhih ba ngin seisoh kane ka jingdawa ILP ka jong ngi. Namar sngewthuh ka ktah ïa ka mynsiem ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ka jingshah pynpoh ha une u nongïalam jong sorkar India na poh Delhi. Mynta ka sngi nga kwah ban kren shai tang kawei. Nga mih na katu ka jaka wan phai sha la ïing ban pyrkhat ban leh beit ïa ki kam ym da ka ktien. Ka JSU ka la ngiah, ka la kdang ban shong ha ki jingïalang bapher bapher kiba khot ka sorkar jylla. Ka la ngiah, la kdang ba ki phah mareh ïa ngi na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban ap da ki kynta ban kynduh ïa ki heh jong ki na poh Delhi. Mynta ka sngi ïoh ban beh haduh 200 ngut ki mynder kiba shong ba sah ha Ri Lum Jaintia.